kyrteng la shong hadien dor jong ka ïing mane, ngam shong sha khmat. Namar balei ba ngam shong sha khmat? Ka daw ka leh ba nga tieng ïoh ïa u Blei ka pop jong nga. Trai, lada me don shisha, balei ba ngam laitluid na ka pop? Balei ngam laitluid na kine ki jingawria? Balei ngam laitluid na kine ki peit film jakhlia? Balei ngam laitluid na jingtymsiej? Balei ngam laitluid na ka kiad? Ka ktien jong U Blei ka ong, ngim dei ban khleh ïa ka khuri jong ki ksuid. Nga la dih ïa kata ka khuri jong U Trai, kata ka long ka sakramen, ma ngi tip. Lada long Khristan ngi tip ïa ka sakramen. Hynrei ki dih sakramen, ynda la dep nangta ki dih kiad. Kynriah ksuid, kynriah mynsiem barim, kynriah ksuid kiad. Me dei ban mih noh, pyllait ïa u briew. Ki briew ki pyneh ka dohnud, U Blei la ktah, U Blei la pynkyndit ïa phi, phi pyneh ka lada ka jaka sngi bishar, U Blei u ong ïa ki ktien, phi sdang ban ïathuh ïa U Trai, phi ong, A Trai, nga khlem ïohsngew leh, nga khlem sngew ba kren ïa ka pop, nga khlem sngew ba kren ïa ka jingshisha. U Trai u ong, me kynmaw ne me mut kren. U Blei u ong kumta. U Blei la record ïa kane ka sngi mynta, ha kane ka miet mynta U Blei la record. U ong ba la dep pyndep. U don ha diengphna Kalbari, ba la shah ha diengphna. U ong, nga la pyndep. U ong, nga la pyndep. U ong, nga la pyndep. Ba la shah ha diengphna, u ong, nga la pyndep. Para mynsiem U Trai Jisu ngi ïeit. Ha kane ka por, kane ka miet mynta, kane ka miet kaba U Blei u da don ka plan na bynta jong phi. Kam dei satia ba ka shu ïa ryngkat. Kam dei satia ba phi shu shong ryngkat, hangne phi shu ïaid ryngkat, em. Ka don ei ei kaba U Trai u kwah ïa ka ban leh ha kane ka miet mynta na bynta jong phi. Jisu u ong, nga sliang. Ka jingsliang jong U Trai ka long, u ong ha kane ka miet mynta, nga sliang ba ka nongbah Shillong, ba ki kyndon kynshrot, lane ki jaka kiba dum pliu pliu kin shai noh. Kata ka dei kaba U Blei u phah ïa nga ha kane ka por, ïa kane ka ktien jong u. Nga ainguh ïa U Trai. U Blei u ong, nga sliang. Pyrkhat ma phi hapdeng jong kata ka jingshipa, hapdeng jong ka jingshah bom, hapdeng jong ka jingshah tied, hapdeng jong ka jingshah sympat, hapdeng jong ka jingshah bop, hapdeng jong ki kti la sah nar. Lada phi lah ban peit, peit ïa nga ha kane ka por, kane ka kti jong u la sah nar, la sah ïa u briew ka dieng. Katba ne u briew u brek, u dei uba heh. Katba ne u briew ba la sah ïa ki kjat jong u, ka don ka jingkynjut kaba khraw. Lada phi tang shu pyrkhat ïa lade ruh, lada yn tyngkhuh ïa phi da ka wait, lada yn tyngkhuh ïa phi, te phi kum pynhap da wei, ka don ka jingtang, ka don ka jingkynjut kaba khraw, para ri. Katno tam U Trai da kaba u shah halor ka diengphna Kalbari. U shah, la bom ïa u, la tied ïa u, la sympat ïa u. Na bynta, ym dei na bynta jong no jong no. Hynrei ka Baibl ka ïathuh, ka ong na Ïoannis 3:16, ïa ki kyntien ka ong, namar ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. U ïeit, ym ba u ïeit ïa ka pyrthei, hynrei u ïeit ïa ki briew kiba shong ha kane ka pyrthei. Ïa uwei pa uwei, ïa kawei pa kawei ka mynsiem. Ngi wan ha kane ka miet mynta, ym ban pynrem ïa phi, ym ban pynrem lane ban kren ïa phi da kumno kumno. Hynrei ngi wan tang kawei, kata ka long ba lada phi pdiang ïa kane ka ktien jong u, u ai ïa ka jingim. Bad ïa kata ka ktien ruh nga wan ïalap ha kane ka miet mynta, para ri jong nga U Trai Jisu. U Blei u ïeit palat palat ïa phi. Hooid, phi la ïaid sakma, phi la ïaid bakla noh, lehse ki lynti, lehse ki sngi, lehse ki por kiba phi la ïaid ha ki snem kiba la leit noh baroh. Hynrei ïa kane ka miet mynta, kane ka miet kaba U Trai u kwah ban leh ei, U Trai u kwah ban thaw thymmai, u kwah ïa ka ban pynthymmai ïa ka jingim jong no, ri jong no, ha kane ka miet mynta. Te na pdeng jong phi, nga kren da ka jingïeit nangne, para ri jong nga U Trai. Ym ba nga wan nangne ïa ka ban kren da kino kino ki ktien, lane ban ïalap da kino kino ka jingïalap, liam ïalap rukom jong no jong no. Em, ngi wan ïalap tang kawei, kata dei ka gospel kaba im, ba kaba don bor, ka dei ka gospel jong U Jisu Khrist. Bad ha kane ka gospel, lada phi ngeit ïa kane ka gospel, ngin ïathuh, ka don ka bor, ba don ka ktien Bad ïa ka gospel ruh ong, khie leit ïalap ïa ka gospel. Ha kita kiba ngeit, kin ïoh ïa ka jingpynim, kiba ngeit ki rem. Ki dak ki bud, ïa kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong nga, kin ïa beh ïa ki ksuid. Kin ïa kren ruh ha kiwei pat ki thylliej kiba thymmai, ong ka ktien jong U Blei. Para baieit jong nga, U Trai U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Nga sngew ha kane ka miet mynta dei ban kren ïa kane ka ktien. Kata ka shu wan mynta mynta ba ka ktien, kata ka khih ka eriong. U Jisu u ong, katkum na ka ktien ka jong u hi, ngan pynpule na ka por na ka Baibl. Ka ïathuh ka ktien jong U Blei na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23 ter ter, ka kren kumne, ngan pule ïa phi, sngap kane ka ktien jong U Blei. Ka ong kumne, te haba u la kiew noh na ka lieng, ki synran jong u ki la ïabud ïa u. Ha khmih ruh ka jingkhih phaloh kaba khraw ka la mih ha ka duriaw, kat ban tyllep ïa kata ka lieng da ki jingat pynlung. Hynrei u, u la ïohthiah ha kata ka por, ïathuh ka ktien jong U Blei. U la thiah. Bad u la thiah, ka ktien jong U Blei ka ong, te haba ki synran jong u ki la wan ha u, ki la ïakyrsiew ïa u, ki ong, ko Kynrad, to pynim ïa ngi. Ko Kynrad, to pynim ïa ngi. Balei? Ka ktien jong U Blei ka ong, ko Kynrad, to pynim ïa ngi. Ngin sa ïap. Kata ka dei ka ktien kaba ïathuh ka Baibl, ka ong, kine ki synran jong u ki ong ïa ki ktien, ko Trai, to pynim ïa ngi. Namar lada me pynim ma me, ngin sa ïap. Ngin sa ïap. Lada mem pynim ma me, ko Trai, ngi te ngin sa ïap. Ong ki synran jong U Trai mynba ki shong halor jong ka lieng ha duriaw bah. Hynrei U Jisu u la ïakren ïa ki kyntien. U la ïathuh, ka ong kumne ka Baibl, ki ong, ko Kynrad, to pynim ïa ngi. Ngin sa ïap. U Trai u ong kumne, te u la ong ha ki, balei phi long kiba sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? Ynda kumta u la ong, khie. U la khie, u la sneng ïa ka lyer, ïa ka duriaw ruh. Te ka la long kaba jai jai eh, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kine ki briew, ïathuh ka Baibl, ki ong, ki ong kine ki ktien, kita ki briew te ki la kyndit, ki la ong, uba kumno une ba ki lyer ruh bad ka duriaw ki ïa kohnguh ïa u? Uba kumno une ba wat ki lyer, ba wat ka duriaw ki ïa kohnguh ïa u? Ong ka ktien jong U Blei. Hynrei ka ïathuh, ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ba na pdeng jong nga bad jong phi ha kane ka miet mynta ba ngi ïalap ïa ka ktien, phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ba ka don ka jingkhih eriong ha ka jingim jong phi. Ka don ka jingkhih eriong lyngba ki jingeh, ka don ka jingkhih eriong lyngba ki jingkhuslai, ka don ka jingkhih eriong lyngba ki jingpang, ka don ka jingkhih eriong lyngba ki jingmang, ka don ka jingkhih eriong lyngba ka jingshate shakhum. Bad phi ong ïa ka ktien, ngan leh kumno ban lait noh na kine, ngan leh kumno ban lait na ka khia, ngan leh kumno ban lait na drug, ngan leh kumno ban lait na ki spirit of addiction, kiba bun kiba teh. U Trai, u Trai, tang ka dei ka ktien, kata ka dei Trai phi ka long. Ba U Jisu Khrist u ong ïa ka ktien, u kwah ba phin kyrsiew ïa u. U kwah ba phin kyrsiew ïa u, ba long, ko Trai, to pynim ïa ngi, lada phi pynim ma me, ngin sa ïap. Don jingpang. Ei, don na pdeng jong phi ïohsngew, phi don jingpang. Jingpang aïu phi don? Jingpang aïu phi don? Ka jingpang aïu phi don? U Trai u ong, da ka jingjngem snam jong nga ngan pynkhiah ïa phi. Na ka Isaïah u kren, u ong, nga pynmong ïa une namar ka jingbymhok jong ngi, nga pynshitom ïa une namar ka pop ka sang jong ngi, bad da ka jingjngem snam jong u kan pynkhiah ïa phi. Phi pang, U Jisu un pynkhiah. Phi shah teh, U Trai un pyllait, namar U Trai u ong ïa ka ktien, u ong, dei ma nga uban pyllait noh ïa u. U Jisu u ong ha ka ktien jong u, katkum na ka gospel u Ïoannis, ka kren kumne, u ong, ma nga nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don u wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Trai, U Trai ïa u bah. Ba aiti da ka dohnud bad da ka mynsiem Trai. Da ka jingmut bad da ka bor Trai. U dohnud u sngewthuh ba um lah Trai. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Kynriah ksuid, kynriah mynsiem bymman, kynriah ksuid kiad, ksuid jong ka jingawria jingtangnan jingbymman, dei ban kynriah. Mei kynriah marang ksuid. Pas. Res ïa tela rama sandi la raba yambi. Ngi dei ban mih noh. Pyllait ïa u briew. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Isynei Trai ïa u, u la aiti ïa me u la kylla ba mut. Wat la don bun bah kiba beiñ ruh Trai. Hynrei me dei U Blei. Hynrei kita ki briew, lada phi sngew ba ki briew kin kren ïa phi em. U Trai u ong, nga la kren beiñ ïa phi na ka kyrteng jong nga, suk ma phi. U Blei pynsuk ïa phi. U duwai ïa phi. Ïa ka jinglaitluid. Nga kren ïa ka jinglaitluid ba pura ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Kynriah mynsiem bymman, kynriah mynsiem ksuid, kynriah mynsiem kiad, kynriah kine ki jingawria jingtangnan jingbymman ruh, kine ban kynriah ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Dei ban pyllait ksuid, nga ïarat ïa me da ka khlieh. Dei ban kynriah. Dei ban isynei ïa me. Dei map ïa me. Leit nangne bad leit pat sha U Trai. Jisu ïa me. Sa wan sha ïing jingduwai. Sa pynleh bha jingkylla bymman. Ma. Trai ïa me. La ka dei ka jingpang ruh, pynïaid ko Trai, to pynim ïa ngi, namar ba pynim ïa ngi, ngin sa ïap. Ka dei hangta U Trai, haba u khie nangta, u ïohsngew ïa kata ka jingpyrta, u ïohsngew ïa kata ka jingkhot jong phi, u ïohsngew ïa ka jingkren jong phi, ka jinglynñiar jong phi, ha u, ban wan ïa ka ktien. U la khie jait bad u la slieng ïa kata ka eriong, ba kata ka eriong ka la long kaba jai jai eh. Ym dei tang malu mala ruh. Ka dei kaba jai jai eh. Don na pdeng jong phi, phi khie eriong. Ka don ka jingkhie eriong kaba khraw ha ka jingïaid lynti jong phi mynta. Ka don jingkhie eriong ha ka jingpang, ym dei ma phi. Lehse kiba ha ïing jong phi, lehse ki don ki khun jong phi, lehse ki don ki hynmen jong phi, lehse ki don ki para jong phi, phi khie jingpang lyngba kata ka ktien. May God bless you. Hallelujah. Trai, kyrkhu ïa ki briew kiba don ka dohnud ruh, wat ban ai sha ka kam jong U Blei. Ngi dei don iwei bah ba don ka jingthrang ba ka dei ka um kaba ïai, ka dei ka um hi kaba ka um na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei kan tuid sha i. Ka jingai jong i, U Blei u ong, kumba phi bet kumta phin ot. Ki bet aïu? Nga lyngngoh U Trai u kren nangne nangne hi. U ong, u ong, kumba phi bet kumta phi ot. Phi bet aïu? Kaba dang don ha ka pyrthei, phi ïa bet aïu? U smai ba kumno phi bet? Phi bet u smai ba kumno? Bad da kano ka rukom ruh phi bet? Kumba phi bet kumta phin ot. Phi bet kumno? Lada phi bet ïa ka jingbet jong phi ha kane ka pyrthei mynta, phi bet da ki jingsniew, phi bet da ki jingkwah jakhlia, ki jingkwah brai la ka jong hi. Kumta ruh phin ïoh ba kata ka jingïoh jong phi ka long ka jinglynñiar kaba khraw. Ka dang jinglynñiar kaba khraw. Ngan ïathuh ïa phi para baieit jong nga U Trai. Nga ngeit phi la ïa shahshkor bha, ngeit phi la ïa sngap bha. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuh. Kata ka long U Blei u rah ha kawei ka por katba ngi ïa duwai. Kawei ka por, kata ka por ngam ïeng nangne. Ngan ïathuh ïa phi, nga dei uwei u briew uba la jot tam, nga dei uwei u briew uba la ki addiction kiba bun. Ngam ïeng nangne ban ong ba nga ïeng nangne ba nga dei u briew ba biang. Te na pdeng jong phi ne, phi sngew lehraiñ wat ban phai sha U Blei, lane ban leit sha ki briew jong U Blei, namar ka daw ka long ba phi sngew biang ba eh kito ki briew jong U Blei ki dei ba biang, em. Nga ong ïa phi nangne ba ngim ïalap nangne ba ngi biang. Ka daw tang kawei kata ka long ba u la pyllait ba ngi phla ïa kata ka jingpyllait jong u. Ka daw tang kawei ba u la pyllait ma u, dei ka daw ngi phla, ngim dei ba biang ma ngi, ngi lah ma ngi, hynrei u lah U Blei. U lah U Blei. U lah U Blei. Don na pdeng jong phi, phi mad kine ki jingaddict, kumba nga addict, mynshuwa nga dei uwei na kiba addict bha mynmiet. 2 baje nga dang thiah, addict bha ha ki game, addict bha ha ki jingpeit film bym dei. Film jakhlia. Tangba ngam lehraiñ, namar balei? Ka daw ka long ba U Jisu Khrist u la pyllait ïa nga. U Jisu Khrist u la pyllait ïa nga. Bad ïa kata ka daw ruh nga pynlait shlur. Bad dei ma u nongpyllait, bad tang u, bad tang da u ruh phi lah ban lait nangta. Para ba ïeit jong nga ha U Trai Jisu, nga ïeng nangne, nga dei u briew ba la ngam ha sha ka jingdihkhiat. Nga la pynjah phi ba phi ïohsngew ïa ka ktien, phi dei ba la ngop ha ka jingdihkhiat. Phi la, phim lah shuh, phi la kiew ruh lehse ban ïehnoh, phi la jia kumba jia ma nga. U Blei un pyllait ïa phi ha kane ka miet. Bad u pyllait ïa nga, u don bor ban pyllait ïa phi. Kren ha U Mynsiem jong U Blei. Shandara baba yat. Sial. U Blei un pyllait ïa phi ha kane ka miet mynta. U Trai un pyllait ïa phi. Lada u khet ïa nga na ka jingdihkhiat, u khet ïa nga, nga dei briew ba la dik bha ban tymsih, khlaiñ tymsih la. Bun ka tymsih ban ïa ka kren bha. U Blei u kad nangta bad u wallam hangne ban sakhi ba dei ma u ba la pyllait. U dei u juh u ban pyllait ïa phi, u dei u juh u ban pyllait ïa phi kong, ïa phi bah ba phi shah teh ha kane ka mynsiem bymman jong ka jingtymsih. Ba bun bha ka khlaiñ bha ka mynsiem ksuid jong ka jingtymsih. Hynrei pynbna nangne da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid U Blei kan kynrah. Ha ka ri jong ngi, ha ka nongbah jong ngi, ngim kwah ïa kano kano, ngim kwah da kawei pat, ngi kwah tang ïa ka talent da ka ri jong ngi, da kane ka jaitbynriew jong ngi kin tip ïa U Blei. Ngan ïathuh ïa phi ba ha kine ki sngi mynta ki briew kim don jingsheptieng shuh ïa U Blei. Ym don shawei uba sheptieng ïa U Blei. Ngan ong nangne, ngan ym pynrem ïa phi, hynrei nga kren ïa ka ktien para ba ïeit jong nga ha U Trai ba U Blei u don ban pyllait ïa phi. Haleluya. U Trai un pyllait ïa phi. U Trai un pyllait ïa phi ha kane ka miet mynta. Phi don ha ka jingaddict ba phi shah teh ha ka kiad, ngan duwai. Ngan sa duwai ïa phi. Ngan sa ai ba kine ki para kin phla ïa kaei ruh ba U Blei u pyllait ïa ki. Lehse na pdeng jong ki kynthei ruh kiba kwah ban sngap, sngewbha sngap. U Blei u don ei ban kren na bynta jong phi ha kane ka por. Na pdeng jong phi kiba ïaid kumba ki ïaid, ma ki ruh lehse U Blei un pynthaw thymmai, un pynkylla ïa phi ha kane ka miet. Kumba nga ïathuh ïa phi, nga la duwai ha kawei ka miet kaba khatduh eh, kaba ngan phla. Ba uta uba la phla u ïeng hangne mynta. Uta u dei U Jisu, u dei U Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, u dei U Jisu Khrist, u dei U Syiem. U ïeng hangne ba u sakhi ïa kata. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuh. Ha kawei ka miet 12 baje nga dang duwai, ba nga duwai ha kata ka por, ngan ïathuh ïa phi, ngam don jingkyrmen shuh wat ban im, nga la duwai ïa U Blei, nga ong Trai, kaba mynsiem na ïa nga, men buh la ïa nga ha pyrthei, ba ngam lah ban ïanujor, ngam lah ban pynïadei bad no bad no ruh. Ba ngam lah ban leh kumba me kwah, ngam lah de Trai ban im hok, ngam lah de Trai ban im bha, ngam lah de Trai ban kylla kaba mut, ngam lah de Trai. Bad kata nga duwai, nga ong Trai, pynïap noh ïa nga, nga duwai. O pynïap noh ïa nga, ba nga la dmok ruh ïa U Trai, nga dom na balei, ba ngam lah ban ïehnoh ïa ka kiad, ngam lah ban ïehnoh ïa ki addict kiba nga kynduh, kiba nga dih nga bam mynshuwa. Ngam lah, ba dei kata ngam lah, ba nga duwai ong Trai sngewbha ban pynïap noh ïa nga, ym dei tang ban shu shim ruh, da pynïap ruh. Na pdeng jong phi ruh phi mad. Ba kata ka juh ka miet ngan ïathuh ïa phi. Ba ka ktien ka wan, ba nga duwai nangta, nga ong Trai ba ngan ïap noh. Ba dei kata ka wan ka jingsawa, ba nga ïohi nangne shatei sha bneng, nga ïohi i thliew iba katno mait pis ba nga kren. Iba wan na kata ka sur, ba kata ka sur ka ong, ïaishah ko khun, namar ka por jong nga kam pat poi. Ka por jong nga kam pat poi. Bad kane ka daw, ha ka por ngam pat ïalap kumne kumba ïalap mynta. Ngam pat phla ïa U Jisu. Hynrei kaba nga sngewthuh mynta, ynda nga la sngewthuh, pleng, nga ïaid kumto, nga mad kumto, nga ïakynduh kumto, nga mlait, nga eh, nga jot, namar ka daw ka long ba U Blei un pynithuh, un pynsngewthuh ba ym don uwei ruh ha kane ka pyrthei ba u briew u lah ban lait da lade. Dei tang lada phi wan sha U Jisu. Khatduh nga shong, phi tip nga shong hadien duh jong ka ïingmane, ngam shong sha khmat. Namar balei? Ba ngam shong shakhmat, ka daw ka long ba nga tieng ïoh ïohi U Blei ïa ka pop jong nga. Nga tieng ong ïa ba nga shong shakhmat u ïohi U Blei ïa ki pop jong nga. Nga shong shadynduh ba nga sdang ban kylli ong, Trai, lada me don shisha, balei ba ngam laitluid na ka pop? Balei ngam laitluid kine ki jingawria? Balei ngam laitluid na kine ki peit film jakhlia? Balei ngam laitluid na jingtymsiej? Balei ngam laitluid na ka kiad? Bad ha kata ka por ka wan ka jingsawa na bneng kum ka lyer kaba beh kyrpad. Ka wan bad ka sawa, bad ka sawa kata ka lyer ka wan bad ka sum, bad ka ktah ïa ka dohnud jong nga. Bad ha kata ka por ruh nga ïohi kata ka kti kaba peit pdang. Kata ka kti ngan ïathuh ïa phi, u ong, u pynpynpat pynkynmaw ïa nga ba u la ïap shisha ha ka diengphna Kalbari. U la ïap shisha para baieit jong nga u Jisu. U la ïap shisha U Trai. Haleluya. Blei ïa u. Haleluya. U Trai un pynim ïa phi ha kane ka miet. Lada phin phah shisha. Don na pdeng jong phi kito ba shah teh ha ka kiad, nga da kyrpad ïa phi ba phin wan sha ka khet ka jingisynei jong U Trai. Ngan ïathuh ïa phi, don ki angel jong U Blei, Uriel, u Gabriel, u Michael, lai ngut ki angel jong U Blei ki ïeng hangne mynta. Lai ngut ki angel jong U Blei. Sharababaya. Ki don lai ngut ki angel jong U Trai. Phim ïohi da ki khmat doh, hynrei lada phi don ïa ka dohnud ban ïeit ïa U Blei, phi don ïa ka dohnud ïa kaban aiti sha U Trai, U Blei un pynpaw ïa phi. U Blei pynpaw ïa phi. Haleluya, Trai. U ïeit palat ïa phi bah. Lehse phi leit jingïaseng, nga kren na ka jingïeit. Nga dei ba leit jingïaseng, nga kren dei uba ïaid surok eh. Nga leit jingïaseng. Hynrei nga leit jingïaseng, ynda nga wan phai nangta, nga leh ki juh ki pop. Ngan ïathuh ïa phi kaba sngewsih eh ka long ba ka ktien jong U Blei ka ong, ym dei ban khleh ïa ka khuri jong ki ksuid. Ngam lah ban dih ïa ka khuri jong ki ksuid bad ïa ka khuri jong U Blei. Nga la dih ïa kata ka khuri jong U Trai, kata ka long ka sakramen, ma ngi tip, bad ba long Khristan ngi tip ïa ka sakramen. Hynrei ki dih sakramen, ynda la dep nangto ki dih kiad. Ngam lah ban pynïakhleh ïa ka khuri jong U Trai bad ka khuri jong ki ksuid. Ong ka ktien jong U Blei. Phi la long Khristan, nga khlem pynrem ïa phi. Hynrei nga ïeit ïa phi ba phin da ïoh mad shisha shisha ïa U Blei. Nga kwah ba phin ïoh mad shisha shisha ïa U Trai. Namar phi ïoh mad ïa u, ka ktien jong U Blei ka ong, phi ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Kata ka dei ka ktien jong U Blei. Kata ka dei ka ktien kaba shisha jong U Trai. Kata ka dei jong U Trai Jisu. Lada phi shah teh, ngan ong ïa phi. Lada phi shah teh, phi shah teh, ngan kren da ka jingïeit. Ym, nga ruh dei uta te ngan ïathuh ïa phi mynne, nga ïeng mynne ngam dei ba nga lah ma nga. Ri U Blei u lah. Nga dei u briew ba addict bha ha ka jingdih. Nga dih sikret ar plie pocket shisngi dih. Ngam dap tang kata ruh. Shisien dih, phi tip ba ka por ba nga la addict palat ban dih sikret, nga tan syndon san san tylli. Bad shisien tan ngam tan shuh, ym dei nga tan shuh lei. Ka rung hapoh ka met jong nga. Bad ka rung, ka dei ka jingkheiñ baïong, ka dei ka jingpyrkhat kulmar, ka dei ka jingdait ïa ka khlieh, ka dei ka jingdait ïa ka met baroh kawei. Ba nga sdang ban leh kulmar. Ngan ïathuh ïa phi. U Blei u dei u juh uba pyllait, ngan ïathuh ïa phi. U Blei u dei u juh uba la pyllait ïa nga mynta. Bad U Blei u dei u juh uban pyllait ïa phi. Iwei pa iwei baroh, kat kiba sngap, kat kiba shahshkor, kat kiba ngeit, kat kiba kynmaw ïa kata ka jingkhot ka jong U Trai. U Blei pyllait ïa nga nangta, ba ngan ïalap nangne, lada phi shah teh ha kane ka jait mynsiem bymman jong ka jingaddict ha kane ka jingdih, ngan ong ïa phi, U Blei pyllait ha kane ka miet. U pyllait. Ngin thad ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ym da ka buit, ym da ka bor, ka Sekariah, ka kren saw hynriew ong. Ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, u ong U Trai. U Mynsiem jong nga, ba phin lah, ba phin lah. U Blei pyllait ïa phi. Phi shah teh kiad, ngan ong ïa phi, wan. Wan da ka jingngeit. Wan lane phi wan ha nga, u dei ba nga don bor ma nga, U Blei uba ïeng hangne syndah, uba ïeng ban sakhi hangne. Ba ki don ki briew ruh kiba pyneh ka dohnud, U Blei la ktah, U Blei la pynkyndit ïa phi, phi pyneh, ka da ka jaka sngi bishar, U Blei u ong ïa ki ktien, phi sdang ban ïathuh ïa U Trai, phi ong, Trai, nga khlem ïohsngew ba ïalap, nga khlem sngew ba kren ïa ka pop, nga khlem sngew ba kren ïa ka jingshisha. U Trai u ong, me kynmaw ne, me mut pran. U Blei u ong kumta. Ma U Blei la record ïa kane ka sngi mynta, ha kane ka miet mynta U Blei la record, u ong ba la dep pyndep. U don ha diengphna Kalbari, ba la shah ha diengphna, u ong nga la pyndep, u ong nga la pyndep, u ong nga la pyndep, da kaba u shah ha la diengphna u ong nga la pyndep. Nga long ma nga u Alpha bad u Omega, u ong U Trai Jisu. Ai nguh ïa U Trai, ba ïa ki para samla ruh kiba ïaid hangne, sngewkmen shibun ïa phi, U Blei kyrkhu ïa phi, tang kawei kata ka long ba U Blei u dawa, u ong samla, kit ïa ka lyngkor katba dang samla. Kata dei jingshisha. Namar lada phi tymmen phin ym lah shuh ban kit ïa ka lyngkor U Trai. U Blei mynta hi, U Blei mynta hi katba dang samla, U Blei u dawa ïa kane ka ktien, u ong samla, kit ïa ka lyngkor katba dang samla. Ba samla, kit ïa ka lyngkor jong U Trai katba dang samla. Namar ba ka por kan poi ba phi kwah eh ba ban kit ruh phin ym lah. Namar ki khun ki kti jong phi kloi, dei phin pah ïa ki, dei phin bsa ïa ki. Hynrei U Blei u dawa khnang katba dang samla, dei ban leh ïa ki na bynta U Trai. Lada phi ju la tymmen ruh, hynrei U Blei u don ïa na bynta jong phi. U Blei ïa ki tymmen u trei ïa ka jinglong tymmen. U Blei ïa ki samla u trei ha ka jinglong samla. U Blei dei uta U Blei uban pyllait ïa phi ha kane ka miet. U Trai u la dep leh ïa kiei kiei baroh ha ka diengphna Kalbari. U ong nga la pyndep, u ong nga la pyndep, nga la pyndep. Phi shah teh, phi shah teh ha u drugs, shah teh ha u drugs. U la khynñiuh, ki kren nangne ïa ka snam ka jong U Trai. Ka don ka bor ha ka snam jong U Jisu Khrist. U Trai u dang pyni ïa kine ki sngi, dang ïa taïew ngan ïathuh ïa phi ba U Trai pyni, ba dei pyni, ki angel ki don shi kyllum ha ka jaka ba ki rwai, ki jingrwai ki ong, O ka snam U Jisu. O ka snam U Jisu ban sait lipar ïa nga. Ka jingrwai ka ong, O ka snam U Jisu, O ka snam jong U Jisu kan sait lipar ïa nga. Ngin ym lah ban pynkhuid da lade, ngin ym lah da lade, ngan ong ïa phi. Hynrei tang da kawei, da phi don bad aiti sha U Trai, U Trai u ong ngan sait da ka snam jong u, da ka snam jong u ngan sait ïa phi. Wan, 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 rabas. Wan, wan, wan. Wan ki angel jong U Trai. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Wan, ngi welcome. Ngi welcome ïa U Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Pynkylla shisien pat. Thaw thymmai Trai ïa kane ka nongbah jong ngi baroh kawei. Thaw thymmai, nga ïeit nangne A Blei. Nga ïeit nangne ban pynrem ïa ki briew ba shah teh ha ka kiad. Nga pynrem ïa ki briew shah teh ha u sikret, ha u duma, ha ka kiad, ha ka khor, ha ki jingim ba sniew. Hynrei ngan tang ïa u ba U Blei te ba ïeit jong U Trai, ba U Blei te u la pyllait ïa nga te, dei na kata u kwah ban pyllait ïa phi ha kane ka miet mynta. U Trai ban ïeit, nga sngew nangne ba U Blei u la pynkynduh eh ïa phi. Phi shong ha kyndong. Haleluya. Phi mut ba nga ngam ïohi nangne, ngam ïohi ma nga, ngam ïohi. Hynrei U Blei u la dep ïeit ïa phi. Ong ka ktien jong U Blei na ka Jeremiah. Kane kata, kumno ba pynlong ïa me ha ka kpoh jong ka kmie, la ithuh ïa me, ba la khot ïa me da ka kyrteng. Me long u jong nga. Ka Baibl ka ong na kitab jong Isaïah 43 ka ong, me leit na ma ki um ruh nga tip, nga long lem. Me leit ma ki wah ruh, me rung sha ki kroh ruh, me rung sha ki krem ruh, nga long lem bad me. Ha ki sngi ba khatduh, para bangeit, para mynsiem, U Jisu, ngan ïathuh ïa phi kata long. U Jisu u ong, katkum na Amos ka lynnong ba 8, kaba 17 ka ong, ha kine ki sngi kin wan, ong U Trai Blei, phin ym kyrduh ba phi die sikret, phin ym kyrduh kiad, phin ym kyrduh bai kiad, ngan ong ïa phi, phi kyrduh ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. U Blei dang shah mynta. Para bangeit jong U Trai, u dang shah ba phin sngew ïa ka ktien jong U Blei. Ka dei kata ka por, wat shim sting, namar ong ka ktien jong U Blei ba ka baje mynta ka la jan dap. Kaba nang duwai, sa ïohi ba ïohi ka baje. Ba ka baje ka long, ka baje ka la jan dap. Ka la jan dap 12 baje. Thik, la jan duna, duna, la duna satang second, ym dei shu minit. Ym dei sa minit, sa tang second. Ka dei ka miet kaba U Trai u khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. U khot ïa phi sha ka jingpynthymmai jong U Trai Jisu na bynta jong phi. U Trai u dang pyllait ïa phi ha kane ka por. Phi ïa ba shah teh, nga ong nangne naduh mynne nga kren ïa phi da ka jingïeit. Bad mynta nga pyrta ïa phi da ka jingïeit. Ba U Trai um pat shym la ïehnoh ïa phi. Ka don ka eriong kaba khih lyngba ki jingpang, ka don ka eriong kaba khih lyngba ki jingkwah brai, ki eriong kiba khih lyngba kino kino ki jait jingkynduh jong phi kiba ngam tip nangne ruh. Hynrei U Trai u ong ïa kine ki ktien. Kyrsiew ïa U Trai. Ong ha kane ka miet, nga pdiang ïa phi, phi don ïa ka dohnud shisha sha U Blei. Phi sdang, wat nym buhrieh, nano nano ruh, shu leh tang ïa ka jingleh ka thalong. Ong kumba ong ki synran, ko Trai, to pynim ïa ngi, namar ngin sa ïap. Nga kwah, ba da phi jingpynbeit ïa sngew ïa ka por, phi lah ban kren ha por dohnud, ha por mynsiem, ong Trai Jisu. Pynim ïa ngi. Namar lada mem pynim ma me ngin sa ïap. Namar ngi don halor jong ka lieng. Ba kata ka lieng ngan ïathuh ïa phi. Lada ngan batai bha ïa ka ktien. Kata ka um, kata ka duriaw, ka dei ka pyrthei. Ma ngi ngi shong ha ka, ba ka dei ka lieng. Ba kata lada ngi bakla, lada bakla, lada ka khih, ka dei ka khih, ka dei ka pyrthei, ka dei ka pyrthei ka khih, ka pyrthei ka khih. Ngan ïathuh ïa phi ka pyrthei ka khih, ka khih ka pyrthei ruh mynta. Ka khih, ka khih, ka jingkhih eriong kaba rukom. Ka jingkhih ba kynja mynsiem. Phi nang ïohi da ka jingkhmat doh, da ka jingkhmat mynsiem. Phi sngewthuh, namar ka jingkhih eriong mynta ka long ba ki ïing ki sem, ki paid ki para. Ki ïing ki sem, shi lok, ym don jingïasngewthuh jingmut shuh. Shi ïing shi sem, ym don jingïasngewthuh jingmut shuh. Ka jingkhih eriong ine i sngi ka long ba u lok u la lap miet tang ka buaid. Kata dei eriong, ngam kren ïa phi, nga kren ïa ka jingkhih eriong. Ki sngi mynta u shynrang ruh um dap tang ka kynthei, kren da ka jingïeit pat de. Kynthei ruh kim dap tang ka shynrang. Kata ka jinglong ba kata dei ka eriong kaba khih, kata dei ka eriong jong ki ksuid. Ka eriong jong ka jingdon. Hynrei U Blei u kwah ïa kata ka long khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai. Te pynim ïa phi, ong ka ktien jong U Blei. Khot kyrpad, ba ha kane ka miet ngan kren ïa kane, ngan ïoh nangne lai haduh lai. Nga pdiang ïa phi ban ka dohnud ban kylla ban phai. Ong ïa kine ki ktien, ong Trai Jisu. Nga wan ha khmat jong me. Trai, ka dei ka eriong ka khih katne, ka ïing jong nga ka pait katne, i lok jong nga im sngewthuh ïa nga. Bad lada phi dei kynthei, u lok jong nga um sngewthuh ïa nga. Trai, ka dei ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingpher jingmut ha ki liang baroh. Ong Trai Jisu, to pynim ïa ngi ha kane ka bynta. Namar lada phi pynim ïa ngi, ngin ïap Trai, ngin ïap beit Trai. Lada mem pynim ko Trai Jisu. Ba la phi kren ïa ki ktien, ba la phi dei ba la kren, kiba leh phim lap haduh kaba kut kaba la kren. Hynrei nang ïa phi U Trai, phi la pyndem ïa lade, phi la khot ka kyrteng, U Trai pynim ïa phi. Trai pynim ïa phi. Ha kane ka por ngan sa ai noh ready kine ki para synran, kine ki para shakri ha U Jisu Khrist. Mano ban jingai testimony ban ba shah teh drok, kiba phi la laitluid na drok phylla mynta. Ha kane ka por kiba shah teh drok kin laitluid. Shah teh ki peit pynjakhlia ha ka jingawria, ha ka jingklim, ha ka jingmukut. Phi lah ban phylla ha kane ka por. Ba U Blei un ïoh ban pyllait ruh ïa ki para mynsiem. Ba U Blei un pyllait ïa ki. Ba U Blei un pyllait ïa ngi. Ta ka daw ngi ïalap nangta ruh, ba U Blei un pyllait ïa phi ha kane ka miet mynta. Phi shah teh, kren da ka jingïeit ba, kren da ka jingïeit kong ïa phi. Phi shah teh, hangto u raja ruh, ba dep thoh hangto, ba ngim dei ban bam, namar ngi bam, ngin sa mad ïa ka jingpang, ka jingpang ka dei ka jingpang kaba bam pong, ka jingpang kansar, bun ha kansar, ha kane ka thaiñ shnong, ka dong ka lad, ka Meghalaya ji bun ha ka kansar, ka trei bun. Ki briew kynmaw khlaiñ, nga sa kren ïa ka ktien ong, balei ba katba u briew u sah kynmaw, kam don jingkren raiñ sha kata. Balei katba u briew u sah kong ba u moput mosam. Ka daw ka long ba u dih noh ïa kane ka met, kane ka khyndew. U Blei u la shim ïa ngi na ka khyndew. U dih ïa ka, ka daw ba u dih, u don wan thung maw, uta u ksuid, uba long Soitan. Mano i uta u briew haba u dih khyndew, u khlem ïathung maw, u khlem ïathoh ïatar. Ym don, ki hap ïa i mynne. Te ngi ba ngi die da ka khyndew, ngi la pyndonkam ïa ka da kaba dih kiad. Ngi la pyndonkam ïa ka da kaba dih, ban dih sikret, ban dih, pyndonkam ïa ki ban dih kiad, ban dih duma ban bam, raja ban bam duma, ban dih ki dih duma, ban dih ki dih kiei kiei, dih ki kiad, dih ki dih kiei kiei, ki jingbym dei ka met. Phi la die ka met. Phi la die. Ka don bad kita kawei. Don ki briew ba pang khlai. Don ki briew ba pang luhat jong ki. Don ki pang luhat. Ba pang ïa jingpang kiba bun ka met jong ki. Ba don ki briew kiba, ka sngew na me ba dei ban kren ka ktien. Don ki briew kiba shah teh ba ki ka syngka jong ki. Shah teh ba ki shah teh ruh shah bun ma ba teh. Tangba kim sngewthuh ïa kawei. Ka don kawei ka mynsiem bymman kaba teh ïa ki. Ngan ym pynsngew nangne. Hynrei Trai pyllait ïa phi lada phi wan. Te ki briew ba shah teh ba ki mynsiem kim lah bha ban ïaid, ba ki ïaid, tang la ïaid lum mala ki la trei. Namar balei? Ka mynsiem ksew kaba teh hapoh jong ki. Te para baieit jong nga ha U Trai, ha kane ka miet, da kaba phi leh kumno, phi sdang noh ban phai noh. Phai noh, phi phai noh. Ba kane ka miet mynta, ba kane ka miet, ong kynnoh Soitan. Kynnoh, nga la biang ka jingdih kiad, nga la biang ka jingleh awria, nga la biang. Ba phin pyndykut noh ha kane ka miet ba U Jisu un ïoh ïa ka mynsiem ban thaw thymmai ïa phi, ban thied ïa phi, namar ka ktien jong U Blei ka ong, u la wan ïa ka mynsiem spah na ka bynta uwei pa uwei. Lada phi aiti na kane ka miet, U Trai u thied ïa phi. Ba u thied mo, ka don ka jingïasaiñ, ka don jingïathoh, jingïatar, kata ka long ban seal syndon ïa phi. Ba kata ka seal ym don ba lah ban pyndam, ym don ba lah shuh ban pyndam da lei lei ruh em. Une u maw mot phran hangne, tang lah ban pyndam ba da bom ïa u. Hynrei uta uwei u maw ïa kaba thung, uta ym lah pyndam mano, ba uta dei ka shap jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka shap jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka shap jong U Mynsiem yn seal ïa uwei pa uwei ba phai, ba kong. Kren da ka jingïeit ha kane ka por. Tang da phi jong phi, kren da ka jingïeit ha kane ka por. Da phi shah teh ïa kine kiei kiei. Ki kynthei ki shah teh ha ka jingkwah brai jong ka doh. Ki shah teh ki shynrang ruh. Kine kiba shah teh ha ka jingawria jingtyrnang. Ki shah teh ha ka jingaddict. Ki shah teh ha kiba bun bynta. Ngi tang nangne, ym ba ngi lah ma ngi, hynrei U Blei u lah ïa ka ban pyllait ïa phi. Shim ïa ka sienjam ban wan sha kane ka por. Katba ngi nang don nangne ïa ka ban duwai na ka bynta jong phi. Ngin sa duwai nangne, sa dang wan pla nangne. Ba don kiba shah teh sha khun ngi pyllait. U Blei pyllait phi. Te phi jong phi ruh kiba sngew U Blei, phi kwah U Blei pyllait ïa phi. U Blei pyllait, wan. Ngi dang khot kane ka por. Ngi khot noh sha kane ka por ban ïoh ban duwai ïa phi. Nga pynkhreh nangne ïa kata ka jingpynkhreh kaba la pynkhreh da U Trai. Kata ka long ka anointing. Lane ka jingpynshlur kaban buh ïa ki kti ha kiba pang, kin khreh beh ïa ki ksuid, kren ha ki thylliej thymmai. Romas. Shim. Ki thylliej thymmai. U Trai un ai. Bad da ka bor ngin teh ïa ki jingteh jingkhum ïa phi. U Jisu un pyllait. Wan, kito ba shah teh shah khum. Wan, U Blei un pyllait ïa phi. Khot da jingïeit ïa phi, wan. Phi dei ki kynthei, phi dei ki shynrang, tymmen, phi dei ki samla, phi dei ki briew kiba don na pdeng jong phi ruh kiba shong dukan, kiba shong dukan, kiba ka kamai kajih kam da biang bha. Kata ka jing, phi la ïohi ka don ka jinghiran, ka jingniar, ka jingleit bniat ha ka jingim jong phi. Lada phi don ka jingniar, ka jingduk, ka jingkyrduh, U Blei u ong, na bynta ki jong nga, u ong ngan buhrieh kyrpang ïa ki ha ka jingkah ka snam. Blei pyllait, wan. Ngi khot ïa phi sha jingkylla ba mut ba shisha. Kaba nang wan kane ka por. Phi nang wan, phi nang wan. Wan, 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 ngi buh kane ka por ba ngin duwai na ka bynta jong phi. Wan, wan, ngi khot ïa phi. Ngi khot ïa phi ba shah teh shah khum. Ngi khot nangne ba phin ym lah, phin ym shah ban teh sah ïa phi hangto. Phin ym shah ba u Soitan un leh trai khlieh halor jong phi. Phin kylla kaba mut ba phin phai. Phi lah ban aiti lade ha U Trai ban pyndem ha ki kjat jong U Trai ha kane ka por. U Trai un pyllait ïa phi ha kane ka miet. Wan, ngin duwai na ka bynta jong phi. Kiba shong mynsiem ksuid ngin beh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Kiba addict, kiba don jing addiction, kiba don kine jingshah teh shah khum, U Blei un pyllait ïa phi. Don ki jingteh mra kiba kumno ruh U Blei un pyllait. Nga kwah ban duwai ha kane ka por. Nga jong phi ngin sa duwai. Ngi don katto katne ngut kiba synran, ngi don, ngi bun nangne. Phim ïohi, phim ithuh ruh lehse. Ngi don bun nangne. Ba ki bym buh, ki angel jong U Trai da ki phew hajar ki ïeng ha kane ka por. Trai u ïoh ban pynim ïa phi. Te mynta ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet mynta. Blei kyrkhu ïa phi lyngba ka jingkren ha kane ka miet. Dei ban khraw ïa U Jisu Khrist, ban rit ïa ngi.